sai sin pat ya kaban wan ai mensim ye ba aden kalong halor kanong rim ba kum ka seng isim ba ka jingdawa ban penkela ya ka state job reservation policy kamdei kamat kaba penyo anong ya kanu ka political party henry gadi kamat kaba kum ka ri ba ka jemru go jongi kala angnut laslam ba ladangi pet ya ka history jong ka job reservation policy kala dei ka jingdawa ka jing angnut ka jing tharang jong ka jemru la khamslam hakipor ki baladep ki ladon sibut ki jing ki ladon ki hunger strike but kani ka matru menta ka wan biang nam ka daw ba ka sarkar ka persyang ban pendon kam bakla ya ka roster da ka ba thep baklok lani da ka ba compensate ya ka ei ka ba ka wei na ki kategori ka klem semnala ban le bha ha ka jing khun kam ha kini kisnam ki baladep ka ne ka jing le jong ka sarkar ban pentri kam ya ka roster shadin ban om tang baka pentri kam ya ka roster shadin rei ka persyang ru ban wanra bagi recruitment menta kinlong special recruitment ya ka wei ke kategori ka penlong baka jamru go jongi kanang du jeng mentoi susu nalor baka policy kalau dia lupa ka policy ke balano siliang lupa kadi ke policy ke balalong outdated dan ke balarim ke bom ya hapsu hakapor ke jingyat ke jing telun jeng kapor kalau dia ka policy ke ba la design la ni la penwandur ban penyo nong betik tang ya kawai ka jai benriu kaladi ka por ka ba la don kam kerki ban penbet no ya kanika policy ka don kam hadu kata-kata ya ka sarkar ban penbet ya kanika policy no blai la penbet baro ki policy pinakren ki industrial policy pinakren ki no ki policy ki chai review man ka shposnam ti kan le khla le yu tang kanika job reservation policy kan le khla le yu tang kani ka kam ya ka ba mlasu ban penkela ya ka tina kalian ka seng ngiyeng halor ka norim ba ka por kala dei ba ka sarkar me khlia kan khliap no ya kalonong ka barim jong ka job reservation policy ka bano siling kan sedang ya ka lonong ka banengkong banwara ya ka job reservation policy ka banlong ka jing yo onong omtang ya ka we ka jep ndriu henry ka ban yo onong lang ya baro ki trai muluk jong ka jala me khlia hi baro ka we